U MLA ke Shillong North uba adal bat nongrum haka juga por u presiden barang ba jong ka khnam haka singinang kong ka khat nyo tere klalengkot arajar arpuar ulas dang ke jingsong klai mungor ban persya alor ke jings ngap menti ke sarkar jala ya ki mat jing dawa baru hadin balakut no ke jing aipor ya kane ke jingsong klai mungor hamadan malki kebasan sengi lawan ban senran lang da ke kurim jong u bat kit khot jong ka khnam ki mat jing dawa ba uba adal bat nongrum ulabu ka kentup nadu ke jing penbe yo pur usam kajing penjalan ya karta tungkam tungjam kajing penkan ria iki breu basyong basa atemetor bat kiwe Parlok ki paranong yalam juga enam bat I kurim jonga do nam dekat po ani kasingi ko mga bu deadline ya ka government asosiasi ko galiang ko mu par parcel jong government awan bu deadline nomor it's high time ko bangin mla shu ya ka bangin shu met ya katien ni haban bu lapor kam tame aswaban rakhi yani ka jindap sanpus nam jong jing anti jong jela nadu yo ya ka jong ka jela tingi ba ngiyo ya ka jela ndai pat ngimdan pat ya ka hok ngimdan ru ya ka bor ko mo jela wan patri kam ya ki policy ka bangla don bar kum ju ki an ki banyada karpang ya kering jong ri bar kham tam ki issue ki mat ki bakta kham tam ki khun sama ko bangla bu ya ka jing dawa khamat ka sarkar nam chu mer saw from yani ki santali ki mat ko we ban review no ya ka reservation policy amar ka de lalong high time lalong outdated mo sanpos na mentang nang ne kumju population itu ki por kalong da kumbai mentang population kalong da kumbai kamde ba thumun wan ra ka no communal conflict ndai kani kalong ba katkum ka objective jo apla adopt ya reservation policy kalong ban uplift ya ka state da ba ki youth ki balong eligible youth kana mungkin la bakin shim ki banta jo ki kam bar kam ta bagi jempuli per kabadi buat job ban ka academic pi ko kalong ba kani kan kata ru ya ka administration kita ki efficiency administration ni ban don ki bri betul kanang ba ka state kan kio kani kadi ko ka reservation policy ko ba ar par kadi ka enhancement of overage limit kani ka long high time kam tam ya ngi kam ban ai ka give ya ki kon samla ki jongi namar ham tam ni covid ta arsenam bar ngi hang ni po state jongi ru kam don no advertisement of ki post ki 1,000 tam ki post ki balong vacant manta labon tri isnam kim shema la advertise kam tip ki penong kam gumno war ni contractual ru kade ya kaban ai ka proper advertisement kanang ba kanong pendu jingkermen ya ki samla namar ki samla community bagade kalawai tapi ya bade kan ni ka enhancement bade ko bapet ya ki babon ki state jong north east ru la enhance ka each bade kiwi ki state invested Odisha preng I dang shen tin re kan ni kam dei ban ong ban pej unuk sa ki re ai ka state jungi ka long ka nuk sa ki we ngin ne ra jong kamram ka dei ti bar ka jingkir kre ti ko we ka long ban ai give ban ai to give boon for the for our youth mo kam tam ka long ba ngin ai man sim kin ba boon ki khon sama ka ngin ko apang I ki long desperate ani kan long frustrated aga jingim ko jong ki manta ki don kna sama ki ngin ne pule ngin yo kam tin rei hoi kadai ka por ka bang isu tu orang saturated ka kam tin rei ka sulong ba ka government ru na demand ba ka dei bandon ka fair and kadai bandon ka fair means ha ka ba dei kadai bandon ka fair recruitment na ka tai khon sama ki chungi kam dei bandon no ka manipulation makani kan penduk isi kam tam khon sama mo ka balai ni awara ru ni ka mat ban bifurcate ya ka join kada mereka asam mereka it's high time kani sau sanpus nam sebenarnya imat kani kadi goi ka banta ka wala penong ka loopholes na taman penbet yo pun usam ti bat kani ru kalong goi ka demand jo ka por ka bang ngidong kam ban bifurcate rangim don ki le jong ru ring asngu ba state government kadai ban persuade kadai ban penbor ban penbor ka central government ha ka ba desi ban separate ya ni ka join kada apre ka asam khalia maning don ki brio ki balong ka direct appointment ka bari lembaga ka benuan specifically na batai ki separate state kemut kadon ka independency haka rokom trekam ku jong ki ka authority gidot relocation jong ki brio ki basong hang te yo po yo mulong kani di ko bla sa slam ka issue masu ba ka government kam de ban hesitate ban atatin ya ka ban ra ye kita ki brio kaptam ki brio lejong ki brio na po government department
bakin shift hiki respective government quarters mo kana bagin la ban modify ban develop ya tika jaga bakan la ban wala ru jikar ku bun kiliang khatam ka congestion ka plak ta prat ya ka jimin ju brio keleng saudom jong ni selo ti kani odi ko wi kadi ka bad ni demand kam dei ban evek yaki kidi ki prasung na sung jong me khalia ni borom ki nomor ki ga le ba ka jimin ko ba kipor balik la serve mo la shakri yaki kimi pata men jong tika ba sanpat kadai ka boundary issue kadai ka wi ka ba la sa teng la slem da ko wi ka government ko government hari ngaraken tu ngara kerban scam ko mangla dap ban mat ya ka past government haga jilam jo congress ka na baro kiliang central assam do meghalaya bro laitri district council tingla mes ko wi ka opportunity ri ai pa ka mes pat manta ka bjp baro kiliang tela ngilong serious pada dangi don kata sincerity hagaban pen trihok kikam ngit scam ba ki ka government ka bron ka bor kadai banle la jong kamram ho kita ki je kren la ya ka por ha pa dei ba ya chief secretary har ba dei ba chief minister rekim pu shi sa skor ka te kam tang jong ni kum ka khalya de ba ka asam bru man ka por man ka singi ka don ka harassment ka don ka encroachment ka do jing do nong khamtam ya ka lawai jok long dia nomor ba dei ka jing im na perken mau ba kalong kum ka jaka ka khendo ko batang si sing na padio basi midu na do se miyo nang la ban ri pateng ban ai nong kenti pat cheki pateng bat ki long dian ban hak bede ba kani ru ki kadi ka ba hot kam dik basuk ban nong ban immediately ban resolve ya boundary issue kani dik long pending issue ni so thoi kata ken rei kai ko ba kong sandu ka long ba ni dong am ban pani ta sincerity ni dong kam ban pani ta ka start ar kom trai kam bat ko wi kalong idong ka jing borom markeliang preng state Assam state Meghalaya bat mata la kini ki 6 areas ko paki ong bakin resolve tong ni sungtona ni ko apa ni kata ya kajing shisha bakani ka kini 6 areas can resolve at once and for all can ri ka bakong satu kalong ba wat kini ki another 6 rumah kini ki 6 areas ki banang habat solve kani ru ko di ban take up seriously bala ka bampala ban resolve ni issue ngasngo ban ai jumut ngadai ban ai jumut ya government baka di ban implement yaitu through infrastructure khanang baki brio ki bishong hati jaka kinum haban kimi den ki be yak jarak ki way par state ka pelong ru si benta ka loopholes haban ya keren ban be ko sam para haju ko por ni i ta ka jinglong insecure jaki brio ki bishong ti jaka ni dongkam bani i ya kata ban set up yaki police outpost nang baginum don show ki harassment and smart ki nang baginum don show kata ka violence baginum don show kita ka jing doi yaki ban siam jong ki bishong basa ati jaka barani ka por nga ai kum lei kerpang ya ka darbas nong jong ka malki kabla sya nga ki parlok ka bangin na ni jaka bangin kamde ka bangan le persya ya government ande ka slong tang ka jinglong bam suhun halor kani ka ban rakhi kumnongen rakhi ya ta ka sanpus nam jong kani ka jingyaliti sanpus nam adu yo la jong jala hato ke bangi don kom kastit de denmark ka daw ngam suhun barang sudon jengmut bang ngaburu ta ka jing keli syaki apa ba ma song jong jala mi kali hatung ilong song hok song ni apa rakhi ya ta sanpus nang ka kastit kam to ni ki policy ko bangi don ru ki bobur ki kala conspiracy de tanong rim ko bang apet ngem don ke jing onong ti ba de tanong rim ba mentang nga permenaru yang ni ka sit in demonstration ru mentang si kanyo torik adu arpo arterik man step shipo bije kan perkut yang ni ka sit in demonstration bangan song ru ani jaka adu pandayo ini jindawa